Kesnam khat khandai prapantreu hakayau babun kam ke Kolkata. Usamla badan kijing thut haki kijat bakarteng Ram Chandra Agarwal. Udan kedukan di jain baret. Klaim investor klaim kespa behir peteng. Tang kathong bandi ki jain donador yaki common people. Kedukan bakarteng ke Vishal Garment. Ram utrei mit bat sngi su penbiang keren yaki customer wat ban ai yaki jain daladehi. Suki pasuki ki breu kishanya yaki quality bat kador chungu. Ini kan idukan ni badai sembai iban sahek syakat dukan retail bahek doha India. Khat khandai peu ka idea bahe. Ka India ka kela ki mall ki sedang man kio ki breu ki kwak bantet ki tiar babiang ha ka dor babiang. Ram yo iya ka lawai bat shim ya ka ris bahe. Penyar ya ka dukan design ka full department store ne ka dukan ka bakam he. Uker tengi ka Vishal retail. Menta udi ki jan ki tiar yeng ki tiar lekai ki juti bat ki jingbam hayeng kum ki kau dot penyang seban bat terter. Baru kini tang ha ka wei ka kamera ha ka dor ba ubeduk ru ula bantet. Kani ka formula ka trei kambha ha usnam arjari bei ka Vishal retail ka long ka wei ka retail chain bas tatam ban keu ha India. Kapen mi ya ki store ha ki nongba Delhi, Bangalore, Jaipur, Lucknow, Patna, Ranchi tat hadu usnam arjar nyau ka Vishal retail ka dan kuma chispa san putali ki store. Daki hajar ngut ki nong trei badaki spa crore ka jingper mi hapok ka snam. Bat ka jinga day bat ki middle class ki beri ki ong ya ka Vishal ka day ka middle class mall. Baru ki beng beng tak hadu ka wei ka jinga tokho bat ka eryong. Ka jinga le banengkong over expansion. Ka Vishal ka penyar kamstad ya ki store ka ni ka dan kami ki loan bahe. Ki store babon kamut buy bahe ki salary ki staff ka bill light bat ki door jong ki tiar. Ka company ka yar kamstad palat ya ka ba kamla ban handle. Ka jinga shem baar. Kasnem arja pra ka de kasnem badan ka jing hair ka yok ka kot kari India. Ki beri ki khang ban pelut. Henry company ka haban siu ya ka loan. Ka jing day ki hair ka ram ka kio. Ki jing le balai supply chain problem. Ki syam ka inventory mismanagement ka jing kio ha ka transportation. Ki tiar ki slam ban wan duna ha ki stock. Hapa pidan chispa san pautali ki store. Ka wei ka kamera ban operate ya kita baro. Kalalong lupa ka jing yo. Jingele basaw high competition ki player baladan lupa hakayo kum ki big bazaar Reline Fresh Dmart bat ki wepat ki retail ki sedang menbame ke share ke store jong ka Vishal ka jingele basan ha usnam ara charge peu ka company kaladan ka ram kumban news pa krur Ram Chandra Agarwal bersang da parok banyarap ya company Henry ka pressure kalalong lupa ka papalat Kado lah bandi ya ke Vishal retail uduk ya ke empire ke Baushna na ke jing snoret. Kane ka long kapor ba ketang du ya Ram. Hadin ka jing de jong u lashim tino da ke TPG Capital bat Sri Ram Group. Kala shim no ha ka ketila jong man penya ka. Kim give up ha ka brand. Kipen kio ha kom supply pen bhai ki store wan rai ki quality babiang. Pele jing mot ha ka dor bajam suki pasuki ka Vishal kala KM biang. Menta ka Vishal ka dan kumbasan spasan peu plus store. Habarok kari India. Syekri daki million ki customer manla ubnai. Ka revenue ka lekot daki hajar crore. Parpen bha ya ka brand. Ka Vishal Megamart minta ka daki biggest value retail chain ha India. Hato minta Ram Chandra Agarwal uja. Hadin ka jingklem ka Vishal. Kamlong kumta. Udi ya ka empire jeng Henry klem ino ya ka dreams jeng minta uyalam ya ka W2 retail. Shina daka ba kamnep kambiang ban ya ka ba usna menshua kanam jeng Ram kam dei tang ha ka Vishal Megamart Henry ha ka ba pen iye ka pertei ba wat adin ka jingklem hela ban kiu kam klain bat kam start kapen iba uklem give up bat adin kat no shu ka jingrem ha ka bakut ka Vishal ka hikai ka wei ka jing shisha ka jing job kala ban cha shim Henry ka jing kermen ban stang biang kata dei tang jong pi hi bat kata ka dei ka jing inti jong ka Vishal Megamart na idukan barit syaka retail empire mad ikijing kiau biang suggestion ladap ka I men same yapi like share but subscribe nak binta ki video ki ban saban ku bless you and stay blessed.